Ka jingmaham ban ym klet ïa U Blei. Ka jingmaham ban ym klet ïa U Blei. Na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 8. Ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Khamtam eh ka dkhot kaba 11 ter ter kaba shisha kaba nga pynleit jingmut. Hynrei ngin ïa shim ïa ka bynta ka dkhot kaba 11, ngin pynleit lut ïa ka baroh. Ngin ïa shim katto katne ki bynta kiba u shakri jong U Blei Moses haba u kren ïa ki khun Israel. Kine shi bynta ki jinghikai kiba u hikai ïa ki. Lane kine ki riewkhraw pyrkhat jong ka Baibl tang kine ka sermon kaba u Moses u kren ïa ki khun Israel. Mynba ki khun Israel ki la mih noh na ka ri Egypt, ki la don hapdeng ka jingïaid ka jong ki ban poi sha ka ri jong ka jingkular ka jong U Blei, kaba U Blei u la kular ïa ki, ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap, ka ri kaba dap da ka jingsuk, ka ri kaba dap da ka jingkmen hangta. Bad hapdeng jong kane ka jingïaid shuwa ba kin jam ban poi noh sha kane ka jaka jong ka jingkular ka jong U Blei, U Blei u buh ïa kine ki kyntien na u shakri jong U Blei Moses ban kren ïa kine ki briew, ban ong ïa ki, hapdeng jong kane ka jingïaid ka jong phi, wat nym klet ïa U Blei. Kane ka jingmaham ba ngim dei ban klet ïa U Blei. Lada phi peit shuwa ïa ka lynnong kaba 4 ruh, ka lynnong kaba 4 ïa ka kitab Deuteronomy ruh, u la maham ïa kine ki juh kyntien. Ka lynnong kaba 4 na ka dkhot kaba 9 u ong, tang ba men sumar ïalade bad men sharai minot bha ïa la ka mynsiem, ïoh ba men klet ïa kiei kiei kiba ki khmat jong me ki la ïohi, bad ïoh ba men kynriah noh ruh ïa la ka dohnud jong me baroh ki sngi ka rta jong me. Hynrei to hikai ïa ki ha la ki khun shynrang, ki khun shynrang, ki khun shynrang jong me keiñ. Ka dkhot kaba 11 na ka lynnong kaba 8. Te kumta, to sumar ïalade ba ïoh men klet ïa U Trai uba U Blei jong me da kaba khlem sumar, da kaba khlem da sumar ïa ka hukum jong u, bad ïa ki jingbishar jong u, bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba nga hukum ha me ha kane ka sngi. Ka dkhot kaba 18. Hynrei to pynkynmaw ïa U Trai uba U Blei jong me, namar ma u keiñ uba ai bor ha me ban ïoh ïa ka spah, ba un ïoh pynskhem ïa la ka jutang, ïa kaba u la smai ha ki kpa jong me kumba ha kane ka sngi. Nangta ka dkhot kaba 19 bad kaba 20 ngin plie khadduh ïa ki. Te kan long lada men klet jynduh ïa U Blei, ïa U Trai uba U Blei jong me, bad men bud hadien kiwei pat ki blei, bad shakri ïa ki, bad mane ruh ïa ki, ngan phla pyrshah ïa phi ha kane ka sngi, bad phin ïa jot noh da shisha. Kumba kita ki jaitbynriew ïa kiba U Trai u pynjot noh ha shuwa jong phi, kumta keiñ phi ruh phin ïa jot noh, namar ba phim shym kohnguh ïa ka ktien U Trai uba U Blei jong phi. Ka jingmaham ba ngin ym klet noh ïa U Blei. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka janmiet. Ngi ïeng ha kane ka jaka ban kren ïa ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa me, A Blei, ka ktien ka jong me ka long kaba im, ka long kaba shisha, ka long kham nep ban ïa ka awat lam ar liang ar liang sati. Ka don ka bor ban pynkynduh, ka don ka bor, A Trai, ban pynkylla. Bad A Blei, ka ktien ka jong me kaba ngan kren ha kane ka janmiet kan ïoh jaka ha ki dohnud ki mynsiem ki jong nga bad ki jong ngi ruh kumjuh. Bad ha kane ka ktien ka jong me ngin ïoh im, ki ko Pa, hapdeng ka jingim mareh riewspah ka jong ngi. Trai, ngi don hapdeng ka madan ba kane ka ktien ka jong me, A Blei, ka long ma ka kaba ngi hap, A Trai, ban peit, ba ngim lah ban ïaid shabar jong ka. Kiei kiei baroh, ko Trai, ki long hapoh jong ka jingïalam, ka jingpyntip ka ktien ka jong me. Trai, pyndonkam ïa la u shakri jong me, ngi ainguh ïa kane ka por, ryngkat, A Trai, ka sap ïa ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist ngi ïaid, da ki bym shu la kata. Amen. Ka jingmaham ban ym klet ïa U Blei. Hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka thma, hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingeh, ka jingsniew bad ka jingïaleh, don bun kiba klet noh ïa U Blei. Don bun kiba klet ïa U Blei. Ha ka jingshisha ka jinglong jong ngi Khasi ngi long kumne. Ynda la mad jingeh ngi kynmaw U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Ynda la mad jingeh, la mad jingkynjar, la mad jingtynjuh, hangta ngi kynmaw U Blei. Hynrei ka pyrthei pat ka long da kongkong. Ynda la mad jingeh, mad jingtynjuh, mad jingïaleh, ki lyndet na U Blei. Ki lyndet na U Blei. Balei? Ka long namar ki ong ba U Blei u khlem leh ei ei de, u khlem ïarap de ïa ngi ha ka por jong kane ka jingeh. Ngi khlem ïohi de ïa ka kti ka jong U Blei. Khamtam ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, nga tharai phi baroh phi ïa peit hapoh ka social media, lem ka YouTube, ne, bad kumjuh lem ki Google ki jong ngi, kiba ngi lah ban ïohi. Kat haba phai jong ka social media ka dak ngi ïa ka jingmeh jong ka ding, ka jingklang, ka jingthei jong ki bom, ka jingthei jong ki ïing ki sem, ha ka jingjia pyrthei kaba khraw kaba shyrkhei. Ka pyrthei kaba ngi im kaba dap da ka jingïaleh bad ka thma. Don ruh ki briew kiba la ïaid sha shuh shaphrang kiba kham stad ne kiba kham peit sha shuh ne ka jingïaid jong ka pyrthei ki ong ngi la don hapdeng jong ka thma bah kaba lai, ka Third World War. Ngi don ha ka thma bah kaba lai. Te ngam lah ban ong nga dei, ngi dei, ngi don ne em hangta, nga dei ne em kata. Ngi shu accumulate kiba ngeit ha U Blei. Wat lada ka wan kata ruh ngim sngew lei lei, ngim sngew pynlai ruh. Ba ka ktien jong U Blei la kren lypa. Thma kin wan, ki jingjia ki sniew kin wan, ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh, kiba bun jait kin wan. Khamtam eh ngi ïohi ïa ki jingumsnam, ngi ïohi ïa ki jingpynïap, ngi ïohi ïa ki thma ba U Jisu la kren lypa. Hynrei u ong kynmaw kane kawei, kata ka dei tang kita ki jingsdang jong ka jingjynjar. Ka dei tang ka jingsdang jong ka jingjynjar. Para bangeit, ngi ainguh ïa U Blei ba ngi long kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei ba kum kane ka por kaba eh, kaba tan, kaba wit shisha ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi don ka ktien ka jong U Blei kaba long ma ka kata ka sharak. Ngi don ka ktien ka jong U Blei kaba long ma ka kata ka lynti ïaid ka jong ngi. Bad ka kdew ïa ngi kawei pa kawei ka sienjam. Ka pyni ïa ngi kaei ba ngi dei ban leh bad kaei ba ngim dei ban leh. Ka pyni ïa ngi ha kane ka janmiet ka long ba ngim dei da lei lei ruh em ba ngin klet ïa U Blei. Ngim dei ban klet ïa U Blei. Nga kwah phin pyrkhat ïa kine ki jingpyrkhat. Ju don mo ka nongleit kurim lane u nongleit kurim? Hadien ba la dep ban buh ki sngi ki por ki ïa ka jong u bad jong ka, ngin ong na ka kam, mo, ne ong jong u. Ha ka sngi ba ka ïa ka la buh ïa ka ban poi na ka jingshong kurim. Ba la poi ruh kata ka sngi thik ka tarik ba dei ban shong kurim. O, ka la tah ka la pyn na dong sha dong. Phi tharai ka nongleit kurim kan klet tharai ban phong ïa ka jaiñ phong leit kurim? Ju don kum kata. La ju don ka nongleit kurim kaba klet ban phong ïa ka jaiñ leit kurim? Nga tharai ka don hi. Pat ju sngew koit ha ka pyrthei kaba la im ha kane ka ïa ka juk ba mynta. Ba la don kum kawei ka lane ka nongleit kurim kaba klet lane ban phong ïa ka bill lane ban klet ban phong ïa ka jaiñ phong leit kurim. Ju don mo, ju don mo u briew lane ka shakri kaba la ka kynrad ka jong ka lane u kynrad ka jong ka u ai ïa ka ïa u locket ksiar. Ïa u locket ksiar, u ong buh bha ïa u locket ksiar, nang wan shim nang sa shim na kti jong pha, ko shakri jong nga. Ju don mo ka shakri kaba la klet noh ïa u locket ksiar? Ju don mo? Don mo kiba klet ban peit ïit mynta mynstep shu wan jingïaseng hadien ba la khreh la khrum bha? Don mo kiba klet peit ïit? Te klet peit ïit phi mih kumno, ba ring shynrang la peit ïa ka pyrthei te. Kwah ban kynthoh ïa ka pyrthei namar ba don ki samla ki ong ngan, phi ki nongïalap jong ngi dei ki shu kynthoh te ngi kynthei syn ei ong. Ka dei shisha hi ba bun ki la shu kynthoh beit. Wat ngi shynrang peit ïit te nga khlem peit ïit te ngam mih te ne ïa. Hooid. Ngam klet da lei lei ruh em ban khlem peit ïit. Hap peit beit sha mih mo. Ka beit ne em sopti jong nga, ka beit ne em ka kut jong nga ba nga phong. Ngam klet ïa kata. Phi, ka dei ka jinglong ka jong ngi, ka long ka ktien nongwei ka dei ka natural mo, ka long natural ha ka jingim ka jong ngi. Kaba ngi long kumta, kaba ngim lah ban klet ïa kine kiei baroh. Hynrei ka don kawei kaba ngi klet ha ka jingim ka jong ngi, ka don kawei ka jinglong kaba ngi ki briew ngi don, ba kata ka dei ka jinglong jong ka jingklet. Phi tip, nyngkong eh, ma sdang ban ñiah kali. Nga la ñiah ïa kali naduh na Shillong haduh na Sumer haduh ban poi hangne hapoh Mawlai. Nga la poi ha Mawlai la pynïeng kali, klet shabi hapoh, la lok kali. Te phi ka jinglong jong ngi ban ñiah kali eh, klet shabi. Leh kumno kumno ruh ban kum ma ki don ki lad ki lynti ba lah ban sei shabi, phi ba kiba la ñiah kali slem biang tip ba ïa kata. La ïa utu jri jong ka ïit, sa dum di scale lane di kynjah ba stang bha, da phi tip ban leh, te mut lah ban pyllait ïa utu lock. Te ka, ma kane ka kali rem mynta te lah da namar ba, no, te lah da central lock ïa u. To. Ka jinglong ka jong ngi, nga mar syn dep thied kali nyngkong, mar syn ñiah kali, ba ki mar syn poi ta la klet shu ta khuslai pun ni pyrsa ni ma rani shabi don extra ïa u, don extra shabi ïa. Pyrkhat naduh Sumer rani shabi haduh Shillong. Ma klet shabi hapoh. Ka jinglong briew. Phi klet mynne ka jingkwah phi rwai mynne rwai klet tu ja. O kumno ma. O ka jinglong jong ngi ki briew ngi klet. Shuwa ban mih na ïing don na briew ngi klet rwai Baibl. Mobile klet la mobile klet ki ba. Nga ju ong ïa ki para bangeit namar balei ban klet, da ïarap Baibl sa. Da ïarap Baibl sa, da klet ka jingrwai da lei. Baibl da ïarap ïa. Da lak da lei mo ka jingrwai da ïarap ruh biang. Mynta la don ki soft copy ka mobile da ïoh. Te na phi da ïarap ruh biang. Hynrei ka Baibl da ïarap. Hynrei ngi pat ngi klet. Ka Baibl ngi klet, ka jingrwai ngi klet, ka mobile da ïarap. Mobile da ïarap. Te klet mobile ngi long shano. Iwei i long kmie i ong ïa nga kumne i ong phi. Shi khot ïa nga ba long ma. Phi ba long phi tip. Nga thait ba nga shakri mynta. Nga ïoh. La leit trei ne la rah shatri bad slap. Shu da wan phai ka shatri ngam shu wan briew suda. Ïa wan trei ka shatri shu wan kpa jong nga. Briew man ka por ba rah shatri, man ka por ba jah. Plie klet mo. Shatri te kena de, wa dang ar bun sien la klet shatri. Man ka dang slap na kynmaw ka kam jingda. Ka la slap la klet. La ïeh. La ïeh shu shu rom te kynmaw te da tang kynmaw no ba boro ni shim de. Ba kynmaw shu don de. Kawei ka sngi ngi thuh ïa phi wan kren hapoh Sunday Hill. Te da la kren la dep ai jingkren ïa u la wai jingseng la ïa shong ta. La leit la Baibl la rah ma nga, rah Baibl nangta ba dei nang la, nangta la. Ïa shong lang kita ki paralok te nga ong ki trai ki la pynrah ma ki. Nga, ym dei ba nga pyrkhat ki la pynrah ka dei ki jingklet jong nga de. La mih dei ïa mane sngewbha la leit nga pyrshang la, ka jah ïa nangta la klet ïa nangta. Peit Baibl pynrah pun ki rangbah balang na po, sngewbha ïa nga. Pastor, la klet ka Baibl jong phi. Oh, ki phi te ban ri lang ri shu nang nga la klet, haba nga ong la klet. Ba la klet te. Nga klet ïa phi Baibl nga la ïa to. Jinglong briew, jinglong briew, ngi don shibun ki jingklet, jinglong briew. Ngi klet. Ada na phi, na phi la klet pla pisa, mynta da klet pla pisa, mynta lei re. Dang mynshisngi man, ngi leit dukan u para, shu bakha nga. Te la klet rah pisa, ong, me la klet rah pisa. Te ma ai u klet mynta, mynta ngi la ïa don mobile, no, GPay. Te long hi da leit ïoh khlem pla pisa ruh. Te ba bun sien la klet pla pisa, shisien nga la mih surok la u shong sumuk le, ata khlem thep pisa te por ba don GPay. Mai shu shi. Shisien pat ba mynta hi klet rah pisa, klet rah beit pisa, poi hapoh stand sumo, Shillong ha pan ki paralok, la klet pla pisa. Ka jinglong ka jingklet phi ka dei kaba. Te la shyrkhei ka jingim jong nga. Klet beit ba shisha, mynshuwa nga dei briew ba khlaiñ jabieng ma, ba khlaiñ jabieng ma. Pyrkhat phi nga pule history hapoh college. Kawei pa kawei ka snem, kawei pa kawei, kawei pa kawei ka kyrteng briew nga kynmaw lut. Ba nga ïoh distinction na ka history hapoh Bible College ba nga hikai. Nga ïoh 90, 92. Mynta pat shano ka jaka to ka jingkynmaw mynta shuwa. Klet lut. Bad nga mynjur, nga ngeit. Ka dei ka mobile ka la pynklet ïa nga. Nga la 10 tylli ki number jong ki paralok, nga la lyndet ïa ki number phone jong ki mynshuwa. Mynta iwei jong ka la klet ka phi. Nong ruh no phi. Wat number kali la jong ong ki briew. Katno pastor kali ka number kali phi. Te phi nga nong tum to phi pynpait lem. Kane ka jinglong kaba shitom shisha ban pyrkhat ïa kane ka jingklet. Dei. Don sa kiwei kiba klet bam ruh. Te ngam tip kano ruh kiba klet bam. To. Ha kine ki sngi kiba mynta, kawei kaba sngewsih bha kaba nga peit dei ki khun ki klet ïa kaei ba ki kmie ki kpa ki la sacrifice ki. Kata kaba sngewsih bha. Ynda la bit la biang ngi ki khun, khun sien ngi klet ïa ki kmie ki kpa. Ngi klet noh ïa ki, ngim sngewtynnat ban shong bad ki, ngim sngewtynnat ban ïaid bad ki. Oh, ngim sngewtynnat khamtam eh hapdeng paidbah ngi kwah ban ïehnoh ïa ki kmie ki kpa. Kane ka jinglong ka jong ngi ki nongno kane ka generation, kane ka pateng mynta re. Kane ka jinglong kaba nga ïohi bad kaba sngewsih bha. Bad khamtam sha ki phang jong ka thaiñ Ri Thor lei shatei. Kaei kaba jia ka long ki kmie ki kpa ynda ki la tymmen ki la shu dei buh hapoh ki old age home. Ki jaka ba ri ki tymmen. Nga la shakri, ha kane ka jingshakri, kine ki riew tymmen hangtei hapoh Chennai mynshuwa, kumba san tylli ki bnai, nga leit shakri hangta. Man na kata ïoh nga leit sha kine ki riew tymmen. Ki la shong phi don ba jaw mat, don ong balei ba phi ïa ïam. Khun jong nga don sha Australia, don sha America, don hapoh London, nangta don sha Saudi Arabia. Ong kine lei ïoh sha kine trei. Te balei ki buh ïa phi ne ma bym don ba don ka ïing. Bym don ba don shuh. Phi kata ka dei jinglong, ngam ong ba ki ïehnoh beiñ, hynrei, lane ngam ong ba ki bun kam, hynrei nga ong ki ïehnoh beiñ. Namar balei, ym lah seh ban ïalam ïa i mei i pa jong phi jaka. Ym lah seh ban ïalam ïa ki. Mynshuwa mynba phi dang rit noh phi ki khun, ki bah, ki kit ïa phi kat shaba leit. Ha restaurant phi mih ei mut ma phi ki pynbam ne ki pynïaid. Ma ngi ban ïalam ïa i mei i pa mynta na tymmen phi nud ïalam ko kan mon ja. Ngi leh nongkyndong ngi leh. Ngi nongkyndong ngi pang ngi leh. Leh rai ki peit ki briew la peit leh ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi kaba ngi klet noh ïa ka value ka jinglong kyrpang jong ki kmie ki kpa ka jingim ka jong ngi. Ka long sha ba la peit ïa ngi shi. Ba ka sa peit ki por kaba ngi ruh ha kane ka state ka jong ngi kaba ïeit bha ïa ki kmie ki kpa, ngi sa long kumba long shi thaiñ Ri Thor ba ha ki sngi kiban sa wan ngi sa shu ïehnoh ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi haba ki la wan ïa kata jong ka jinglong. Ka long sha ba. Don iwei i paralok jong nga i ong kumne, i ong te phi long u dkhar ïa. Namar balei nga don tang i mei, don tang i mei pa i la khlad noh nga dang 5 snem. Te mynta i mei shitom, mynta la 2 snem i shitom. Bad haba i mih shitom mut nga lynga ka pisa, bad nga la ïalam ïa i sha hospital, tip ïa i, da wat ki kam balang, ha teng teng ki don bym long emergency, nga la ong ap shuwa, nga la kam ni shim dawai ïa i, ma don shitom ba jur. Ïa nga pynlong khar ma u khun shynrang ïa u peit i kmie. Ong nga, ym don da khar, ym don Khasi, ka kmie te ka kmie. U kpa te u kpa hi. Phi, ngi la kren noh ïa ka jinglong ka jong ngi te. Kane ka dei ka shyrkhei ba. To ngam kren shuh ita, ki don bun kiei kiei ban ïathuh ïa ka jingklet ka jong ngi, sngap ïathuh ïa phi, katno ka statistic ba ki ai, ong ba kumba 42% na ki briew ki klet noh ïa ka dur khmat. Sngap tang ai kynduh ïa phi mynta dei. Ha kawei ka por me kynduh ïa phi, kumba 42% na ki briew dang sngap phi ki la klet noh dur khmat jong phi. Nangta 49% ki briew ki la klet ïa kaei ba la ïoh kren. Ani, kane te thikna ba nga ruh bun sien nga klet te. Ki kynmaw jong sngi phi ong kumta. Nga ong nga seh kumta. 49% ki klet ïa kaba la dep ban kren. Nangta ba dei kumba 60% ki klet ïa ka tiar ba ki la dep buh ki. Nga kynmaw shisien biang shisien ha ïing. Nga tang nga dang ot jingmut te, nga ot jingmut ka tari te nga buh hangto. Tang kumta shi tang hapoh, ym dei shi minit, tang hapoh ki second. Te nga mih nangta nga leit ha khmat, nga wan nangta nga mih shuh ka tari, te sha ka bah kti, ka bah mih ka tari kti. Nga ong kong shei ka tari nga buh hangne mih se. Kong phi ke nga ba phi don tang phi ruh mynne. Nga buh hangne te ka tari. Shi dei peit ha kti. Ka leh. Klet ha kti da jong bad tari nang klet. Ngi klet ïa ki tiar kumba 60% ngi klet. Wat ha kaei ba ngi buh. Oh, ki mynkpa. Nga ngeit skhem ba long mynkpa. Ki mynkmie ki shitom bha nangta ki mynkpa, namar balei da la buh, la buh bha. Ki la buh bha ki sa jynjar ban wad bha. Kata nga pyntip ïa mynkmie ba buh hangta mynkmie, at least nang ïarap mo. La buh bha ma i klet, da la klet ïa kumno te phi mih, ngi ïa kumno ba buh ma phi te. Jynjar jingmut pyrkhat mih. Te kumba 83% dei ba long ma nga ba nga klet kyrteng. Nga ïathuh kyrteng ïa nga, nga klet kyrteng ïa phi, nga ïathuh ïa u biang, ong khot Bah Ri, Bah Deng, Bah Biang, nga ta. Namar nga nym kynmaw shuh, nym kynmaw biang sha shisien. Tang ba ka dur khmat nga la kynmaw mut mara ko kyrteng te. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka pher, ngi klet ïa kine kiei kiei baroh, dei ki jong ka klet. Nga ong ïa u, nang klet ïa U Blei. Nang klet ïa U Blei. Kaba kongsan bha ba U Blei u hap ban maham ïa ki khun Israel mynba ki la mih noh na ka ri Egypt. Bad kin sa poi sha kata ka ri jong ka jingkular, ban poi sha kata ka ri jong ka jingsuk, ban poi sha kata ka ri kaba U Blei u la kular ïa ki, u ong, kane kawei kaba phim dei ban leh, u ong, wat nym klet noh ïa U Blei. Wat klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki daw kiba pynlong ïa, u don u thied jong ka jingklet. Ki don ki daw kiba pynlong ïa ki briew ban klet ha kine ki sngi mynta ïa U Blei. Kawei na ka daw ba ïohi ka kitab Deuteronomy, phi pule ka lynnong ba 6 ka ïathuh ba kumjuh. Wat ha ka lynnong ba 8 ka batai ïa kane, lada phi pule da ka jingpynleit jingmut ïa ka. Ka daw kaba khmat eh kaba pynlong ïa ki briew ki khun Israel ba kin klet ïa U Blei ka dei namar ba ki khun Israel ki la kyntait noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki la kyntait noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kitab Deuteronomy lynnong ba 6, u hikai, o phi ki kmie ki kpa, thoh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki shawkat ka ïing ka jong phi. Thoh ïa ki ha ki shawkat ka ïing ka jong phi. Mut hikai ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha ki khun ki jong phi. Ai ba ki khun jong phi ba ki mih na ïing kin ïohi, ki mih na ka ktien ka jong U Blei. Ai kin wan phai, kin wan phai da ka jingdap jong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kine ki sngi ki mynta kiba bun na pdeng ki ïing ki jong ngi kim don ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkyrduh kaba kyrduh ha kine ki sngi mynta kam dei ka bam. O ka bam ka suk ka bun ïa mynta. Mynshuwa kein ka por jong ngi dang kyrduh bam, kyrduh bam shisha hi. Ngi ïa bam to ngi ong u tning la karo. U sla phan karo to. Dang tning la karo i shin jyntak ngi mynshuwa. Tan sula tymmen ni long tan. Pa i mi tning tning la ïa kren na. Bam ja shen kpoh, namar balei ba ïoh bam nang para khadduh. Ha ka duk, ha ka kyrduh, ha ïing ha sem. Hynrei ka jingduk, ka jingkyrduh, kam dei ka bam shuh mynta, ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ki khun ki mih na ïing khlem tip ka ktien Blei. Ki wan rung sha ïing ruh khlem tip ka ktien Blei. La rung na ka jingmut jong ki paralok nangta ïa ka pyrthei. Te ka daw sa pynlong, sa pynlong ïa ngi ban pyrkhat ïa ki kmie ki kpa, kine ki old fashion. Pyrkhat ïa ki kmie ki kpa, kine kitu ki old age, lane kitu ki riewtymmen, ki, mo ki riewmyndai, shu kot mynta, ki riewtymmen, ki riewmyndai. Ki bym tip ïa ka pyrthei ka mariang. U thied, lane ka daw ba ki briew ki klet noh ïa U Blei, ha khmat ïa ka dei ba ki la klet ïa ka ktien ka jong U Blei. Shisien ba ngim sngap shuh, ngim shah shkor shuh, ki khun Israel ha kane ka lynti ba U Blei maham lypa ïa ki, ka daw ba u ïohi. U ïohi ki ba ki la klet shibun ha ka lynti ba ki mih noh na ri Egypt ban poi sha kane ka lynti, ki la klet shibun. U Blei u la dep pyllait ïa ki na kata ka duriaw kaba la shong hangne ruh. Ki la klet ïa ka U Blei, ïohi ïa ka, ba ka daw namar kim kynmaw, kim don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Te ka daw ba wan ka jingklet ka jong ki ïa U Blei. Kaba ar, u thied na kane ka daw ba ki briew ki klet noh ïa U Blei ka dei namar ki la klet noh, ki khun Israel khamtam, ki la klet noh ïa ki kam bah ki la jia. Ki la klet ïa ka manna kaba ki bam, man la ka step ki khar manna ba la thymmai. Ki klet noh ïa u mawsiang ba heh, lane u mawsiang ba kim khmih lynti ban mih um nangta ka mih um. Ki klet noh ba ki nongshun ki ngam jyllop hapoh jong ka duriaw kaba saw. Ki klet ïa kata ha ka jingim ka jong ki. Ka daw ka long ki klet ïa ki kam bah ki jong U Blei. Ngi ruh ha kine ki sngi kiba mynta, ynda ba la ïoh ïa ka jubab ngi klet. Te ka daw bun trai ïa pan dei. Ynda la ïoh pat kim kynmaw tang ban ainguh ruh. Pan te pan kein. Ynda la ïoh tang ban ainguh ïa U Blei ruh. Ym tip. Long thik kum ki khun kiba ïoh mynmiet nano nano, ki kmie ki kpa kiba ong ïa ki ban ong khublei ruh. Kim nang tang ban ong khublei. Ka jinglong jingim ka jong ngi kaba ngeit ïa kine ki sngi mynta ngi klet shibun ïa kaei kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi klet ha kine ki sngi mynta, ka daw ba lai lane u thied jong ka jingklet kaba lai ha kine ki sngi mynta, lada phi peit katkum kitab Deuteronomi ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 10 haduh 14, ka daw ka dei namar ka jingsngewshngaiñ. Sngewshngaiñ, ka jinglong comfortable. Ka jingsngewshngaiñ, sngewbit sngewbiang. Nangta ka jingsngewshngaiñ ka wan, ka daw ka long namar ba ki dap kyrhai. Ki dap kyrhai. Mynba ki mih noh na ka ri Egypt, ba ki ïaid lyngba ïa ka ri khlaw, ki la don hapdeng jong ka jingthngan, oh, U Blei u la pyndap bam ïa ki. Ki kwah doh, U Blei u ai doh ïa ki. Ynda la poi pat sha ban poi sha ka ri jong ka jingkular, U Blei u tip, u la ïathuh ïa ki, u ong, ka dei ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap. Ka dei kaba dap da ka dud bad ka ngap. U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong ki, te ka daw u buh lypa ïa kane ka jingmaham ïa ki ba kim dei ban klet ïa U Blei haba ki la dap, ki la biang ïa ka jingim ka jong ki. Bun sien haba ngi sngewshngaiñ, ngi klet ïa U Blei. Lada phi ïaid lynti ha ka por ba phi tieng, ah Trai, to kat ngan, ha ka por ba shngaiñ phi leh kumno? Pyneh tyrpeng, pyneh shadem, mano mano ban wan, mano? Ha ka por kaba tieng, lada dum ngaiñ ngaiñ mynmiet, Trai, to don ryngkat lem bad nga, long ma me ka jingshai, ïaid ma me ha shuwa jong nga. Ha ka por ba shai mynba, ong kynmaw U Blei. Ka jinglong ka jong ngi ki briew, haba la shngaiñ, haba la dap kyrhai, haba la dap biang, ngi klet noh ïa U Blei. Ngi klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Nga sngewtynnat ba ban kren, ainguh ïa U Blei, u buh ïa kane ruh ha ka balang kaba don hapoh Nongwar, kaba la don dap 100 snem. Tang namar ka daw ba la dap 100 snem, wat nym klet noh ïa U Blei. Wat klet ïa U Blei tang namar ba la tam ïa ka 100 snem ka jong phi. Ngi khmih lynti, nga da don ïa ka jingthrang ba kane ka balang hangne, kiba ngeit kiba don hangne, kin shitrhem, kin trei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei. Kin mih ki briew ki jong U Blei nangne kiban rah shuh shuh ïa ka gospel ka jong U Blei. Ym dei tang mynshuwa, mynta ruh ngi dang khmih lynti nangne. Nangne. Namar ka ktien ka jingong jong ki, jong ngi ki, ma ki ktien paidbah ngi kren jong ka long kum ka balang kmie kaba mih na ka. Ngi khmih lynti kum ïa kata ba kan don kaba mih nangne. Ngi lei ngi long ki khun, ngi dang mih u snem 77. U snem 77 ngi hapoh Smel Nongleit ngi dang mih. Ngi dang sdang te. Ngi dang khynnah, dang khyllung bha. La kheiñ ïa kata kaba ngi dang ïaid lynti. Ym pat dap tang 50 snem. Ngi khmih lynti nangne, ngi khmih lynti ba kin don ki briew ki jong U Blei. Tang da wat u kheiñ shngaiñ, tang namar ba la dap ka rta, la heh ka rta, la heh ka rynïeng. U kheiñ shngaiñ ïoh te, ka don ka jingma. Ka don ka jingma. Shuwa ban poi sha ka ri Kanaan, shuwa ban poi sha ka ri jong ka jingsuk, shuwa ban poi sha ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap kaba U Blei u la kular. Kynmaw ïa kane kawei, ïoh hapdeng ka jingsngewshngaiñ ka jong phi, phi duh ban kot shata. Phi duh ban poi shata. Ïoh tang namar ka jingsngewshngaiñ bad ka jingsngewdap kyrhai jong phi, phi duh ban poi shata. Ka daw lane u thied uba saw. Balei ba ki briew ki klet noh ïa U Blei, ki khun Israel ki klet noh ïa U Blei, ka dei ka jingeh dohnud. Ka jingeh ka dohnud. Oh, haba ngi phai ïa ka Salm jong u David ba 95, ka dkhot kaba 8. U nongthoh ïa ka Salm u ïathuh ïa ka jingeh dohnud jong kine ki briew. Ka jingeh dohnud ka jong ki, ki la ïohi, ki la mad, ym tang ba ïohi ki khmat, ki la mad ruh. Ki la mad ïa ka bor ka jong U Blei, ki la mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ki la ïohi ki kam bah ki jong U Blei, ki ïohi ba U Blei u ïaid ha shuwa jong ki, ki ïohi ïa u ri shat ding mynmiet, ki ïohi ïa u ri shat noh mynsngi, ki klet noh ïa kita baroh. Ki klet noh ïa kita baroh, ka daw ka long ki la pyneh ïa ka dohnud ka jong ki. Don bun kiba eh dohnud ha kine ki sngi, tang ngi don kine ka balang ba ka dohnud jong ngi ka eh patta. Haba eh ka dohnud ka ktien jong U Blei kam ïoh jaka. Haba eh dohnud ka jingïeit para bangeit kam ïoh jaka. Haba eh dohnud kata ka jingïamah, ka jingïasngewlem, ka jingïarap lem iwei iwei kam don jaka. leh ka dohnud. Bad bun kiba ngeit ha kine ki sngi kiba mynta ki don ïa ka dohnud kaba eh ma ha kata. Ki don ïa ka dohnud ma kaba eh. Bad balei ngan ïa long biang sa shisien ka daw bad u thied uba san uba pynlong ki briew bad ki khun Israel ban klet noh ïa U Blei ka daw ka long ki la leit ban mane dem ïa ki blei thaw. Ynda la poi ha trai jong u lum Sinai, katba Moses dang leit sha ka jaka kaba kyntang jong U Blei, kine ki la ïa sdang ban mane ïa ki blei thaw. Blei buh ïa ki jingmaham, phim dei ban don na kiwei pat ki blei nalor U Blei uba shisha. Phim lah ban shakri shuh ïa kiwei ki blei nalor U Blei uba ïalam ïa phi na ka ri Egypt ban poi haduh hangne. Hynrei ynda la poi ha u lum Sinai, ki la ïa sdang ïa la ban shna ïa la blei thaw ka jong ki bad ym tang ba ki shna, ki mane ïa ki. Ki mane ïa ki blei thaw. Bad kine ki sngi ki bym tang ki don shibun ki blei thaw jong ka jingim ka jong ngi. Bad kine ki blei thaw bun sien ki pynklet ïa ka jingim ka jong nga jong phi ïa U Blei uba shisha. Shi bynta kim dei than ki blei thaw mo, kiba lah ban long ha ka dur jong ki blei thaw kine ki sngi mynta ki jingsngewbha pyrthei. Lehse kiei kiei kiba ngi don ha ka kti jong ngi kiba tuh noh ïa ka jingkynmaw, ïa ka jingbuh ïa U Blei ha shuwa jong ngi. Kita ba lah ban long ki blei thaw kiba lah ban ktah ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ha ka jingïeit U Blei. Ki lah ban tuh noh ïa kata ka jingtip, ka jingithuh, ka jingkynmaw ka jong ngi ïa U Blei. Lada ngi peit ïa ka ktien jong U Blei baroh kawei, ka dei ka jingïai kyntu ba ngin kynmaw ïa U Blei. Ïa ki samla u Ecclesiastes ka kitab ka jong u, kren ïa kine ki ktien, to men kynmaw ïa U Blei ha ka jinglong samla jong me. U Moses kyntu ïa ki khun Israel ha ka kitab Deuteronomi, pynpule ïa ka ha kawei, u kren ïa ki ban kynmaw ïa U Blei. Wat nym klet ïa U Blei, kynmaw ïa u ha ka jingim ka jong phi ba man la ka sngi. Hynrei kaei kaba jia ha kine ki sngi kiba mynta, ngi long pyrshah ïa kaei kaba U Blei u hikai. Ngi klet ïa U Blei. Klet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad ki lah ban dei kawei na pdeng kine ki san tylli ki daw, kawei na pdeng kine ki san tylli ki thied kiba pynklet ïa U Blei. Ngan ong biang sa shisien, ka jingkyntait ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingbym kynmaw shuh ïa ki kam kiba U Blei u la leh. Bad lehse nga ngeit skhem ban ong ïa phi, uwei pa uwei na pdeng jong ngi la dep mad ïa ki kam ki jong U Blei ha ka jingim. Ka lah ban long ka kam kaba phi la ïoh mad na ka jingpang ka jingshitom. Ka lah ban long ha ka por jong ka jingduk ka jingkyrduh kaba phi sngew ym don lad don lynti shuh, phi ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba wan na shalynter. Ka lah ban long lehse da kiwei pat ki rukom kiba phi mad, hynrei ngan ong ïa phi ka kam kaba khraw tam eh kaba ngi la dep mad, uwei pa uwei ba don hangne ha ka jaka uba la pdiang ïa U Jisu Khrist, ka kam kaba khraw tam eh ngi la mad ka long ngi la ïoh mad ïa ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi la ïoh mad ïa ka, bad bun na pdeng jong ngi, bun na pdeng kiba ngeit ruh, kine ki sngi ki klet noh ïa kaei kaba ki la dep mad ha ka jingim jong ki. Ka jingsngewshngaiñ ka dei kawei na pdeng ki daw kaba pynduh noh ïa ki khun Israel lane ba U Blei u hap ban maham ïa ki, ïa kin klet ïa U Blei. Ka jingeh dohnud bad kumjuh ka jingmane ïa ki blei thaw. Sa ong ïa phi, U Blei um klet ïa la ki jong ki briew. U Blei um klet. Pat don shisien ruh ba phin peit ïa ka ktien jong U Blei ba ong ba U Blei u la klet te. U Blei u kynmaw ïa u Noah, mynba u Noah u don ha ka ïing ne, phi kynmaw ne em? Ha ka lynnong kaba 6, u Noah u sdang ban tei ïa ka ïing ne, u ïohi na ka. Ha ka lynnong kaba 7, u ïohi ka jingsdang jong ka jingshlei um. Ha ka lynnong kaba 8, shakhmat u ïohi ka don hapdeng jong ka jingshlei um. Bad nangta u ïohi ba U Blei u la kynmaw ïa u Noah. U Blei u kynmaw ïa u Noah. Mynba u don hapoh ka ïing ne, U Blei u kynmaw ïa u Noah. U Blei u kynmaw ïa u Joseph, mynba u Joseph u don long nongwei ha ka ri nongwei, ha ka jingpynïaid ka jong u Pharaoh bad u Potiphar ba long u shakri jong u. U Blei u kynmaw ïa ki khun Israel mynba ki don ha ka ri Egypt. Exodus ka lynnong ba 3, dkhot, lada phi peit ïa ka dkhot ba nyngkong ter ter, u ïathuh U Blei u ong, nga la ïohsngew ïa ki briew ki jong nga. Nga la ïohi ïa ki ummat ki jong ki. Nga la ïohsngew ïa ka jinglynñiar ka jingkam ki jong ki. Nga la ïohsngew ïa ki, nga la ïohi ïa ki ummat ki jong ki. U ong ngan leit hi noh ma nga. Ngan leit hi noh ma nga ban pyllait ïa ki. U Blei u kynmaw ïa la ki jong ki briew ki jong u. Ha ri nongwei ki long nongwei. Ne U Blei um ju klet ïa ki. Um klet ïa ki khun Israel. Um klet ïa ki synran mynba ki don ha ka liem. Phi kynmaw U Jisu ba la ki synran ki don ha ka liem. Katba U Jisu u dang ïohthiah tyngai hangta, o, ki synran ki shong ha ka liem, ki dang sngewshngaiñ bha. Hynrei shi khyllipmat ba ka wan ka eriong ka la duh noh ka jingngeit. U Jisu u wan na bynta la ki jong ki synran. Bad u pynjai jai ïa ka eriong, khlem klet ïa la ki jong ki synran ki jong u. Ma nga ong ïa phi kumne, U Blei um klet ïa ngi, ngi long nongwei mynta ha ka ri nongwei. Kane ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa. Ïa kiba ngeit ha U Khrist Jisu, ka pyrthei ka dei tang ka ïing shong basa, ktien ka jong U Blei ba ong. Ka don ka ïing shongmeh kaba la kren u shakri jong U Blei mynne shakhmat. Ka don kata kaba U Blei u la pynkhreh, kaba ngin sa ïoh ban shong ha kawei ka sngi. Ka ïing, ka ri kaba dap da kata ka, ngan ong shuh tang da ka dud ba ka ngap. Ka ri kaba ka jingsuk hangta ka don, kaba ka jingïam kam don shuh, ka jingpang kam don shuh hangta. Hangta ka ri kaba U Blei u la pynkhreh ïa ngi ban kynmaw ïa ngi mynta ba ngi don ha pyrthei, ngi long tang ki nongwei ha ka ri nongwei. Bad ha kawei ka sngi hap ban leit noh, ka U Blei u kynmaw ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei katta U Blei u kynmaw ïa ngi, katta ngi dang klet ïa U Blei. Katta ngi dang klet ïa U Blei. Ngi klet ïa kaei kaba U leh. Ngi klet ïa kaei kaba U la dep ban kyrkhu. Ngi klet ha ka jong ngi kum ki briew. Namar ngi ong ba kane ka dei ka nature ka jong ngi, ka jinglong ka jong ngi, ngi long kiba klet. Hynrei U Blei u maham ïa ngi ba ngim dei ban klet ïa U Blei. Ngim dei ban klet ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ha kine ki sngi kiba mynta ki nongïalam ki jong ngi ki klet ïa U Blei. Ki klet ïa U Blei. Ka ri ka jong ngi ka la klet ïa U Blei. Nangta ba dei ki briew ki jong ngi kiba don ha kane ka ri, kaba la tip ïa ka ri kaba ri tip briew tip Blei, ka la klet ïa U Blei ki briew ki jong ngi. Ka ri tip briew tip Blei phi. Ka ri India baroh kawei, ïa ka ri Meghalaya, ïa ka state Meghalaya la khot ïa ka ka ri tip briew tip Blei. Ym dei tang ka Scotland of the East. Ïong. Ym dei tang kata, ngi la tip ïa ka kum ka ri tip briew tip Blei. Hynrei mynta ki briew kim tip shuh ïa U Blei. Ki tip para briew, kim tip ïa U Blei. Namar lada ka don ka jingtip ïa U Blei, balei katne ka jingsniew? Lada ka don ka jingtip ïa U Blei, balei katne ki khyllung ki shu shah leh beijaw? Lada ka don ka jingtip ïa U Blei, balei ki kam sniew ki roi ki jyllei? Lada ka don ka jingtip ïa U Blei, balei kein katne ngi la tip ïa U Blei, lane kata ngi ong ngi tip ïa U Blei, balei pat kine kiei kiei baroh ki jia? Balei ki nongïalam ki jong ngi ki leh kumba kin ïohi ïa ka jingsniew kaba don? Balei ma ngi ruh kum ki nongïalam hapoh balang, ngam kren ïa ki nongïalam jong ka ri. Wat ma ngi ki nongïalam hapoh jong ka balang ruh bunsien ngi klet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi bun kam ha ka jingpynkhreh pynkhreh ba kan bit kan biang kane katai nangta ka balang, ngi klet noh ïa ka jinglong nongïalam ka jong ngi ba ngi dei ban buh ïa U Blei ha khmat. Nga ainguh ïa U Blei ba nga plie ïa ka ktien jong U Blei mynta taïew ruh, katba nang plie jingmut nga ïoh biang. Balei ba la jied ïa kine ki hynriew, ki hynñiew ngut ha ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong 6. Ka daw ka long namar ba ki shakri ki jong U Blei, ki shakri ki jong U Blei, ki apostol, ha kaba Paul u ong, ngi donkam ban plie jingmut ha ka jingduwai bad ha ka ktien ki jong U Blei. Ta ka daw ngim treh ban ktah ïa ka pisa, ta ka daw ngim treh ban peit ïa kine kiei kiei, kam namar ban plie jingmut ïa ka ktien ki jong U Blei. Kata ka dei ka kamram ka jong ngi. Ka dei ka kamram ka jong ngi ban plie jingmut ïa ka ktien jong U Blei, ban duwai na ka para bangeit, ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei, ban hikai, ban pule ïa ka. Namar lada ngim pule ïa ka ktien jong U Blei, kumno te ngan mih shabar ban hikai lem ïa kiwei? Namar ka jingmaïan jong ka ktien ka jong U Blei ka long kaba phylla haduh katta katta. Kaba lada ma nga ma phi ngim aiti ban plie jingmut ïa ka, ngim ngam sha ka, ngim pule ïa ka, ngin ym ïoh ïa ka jingstad Blei kaba U Blei u ai ïa ngi. Ki nongïalam ki jong ngi ki klet ïa U Blei kine ki sngi. Nga kyntu lang ïa nga bad ïa ngi kumjuh, ma nga ruh nga dei uwei na pdeng jong ki nongïalam ba ngin ym klet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym klet ïa U Blei. Kum ki bangeit ki jong U Blei ruh kumjuh. Wat nym klet ïa U Blei. Da phi klet ïa ka pisa ïa u lei lei. Da phi klet lehse ïa kiba ïeit kiba than ki jong phi lei lei. Wat klet ïa U Blei. Ngi kren ïa ka jingklet ïa U Blei kaba man la ka sngi ngi la ïakren. Ka don na pdeng jong ngi ba kynmaw ban duwai mynstep, ngam tip. Ka don na pdeng jong ngi kiba kynmaw ban pule ïa ka ktien jong U Blei, ngam tip. Shong ma phi ban pyrkhat. Hato ngi kynmaw ïa U Blei lane ngi klet ban ïakren bad u? Kawei kaba ha khmat eh ban pyni ba ngi kynmaw ïa U Blei, ba ngim ïakren bad U Blei. Kumno ngi ïakren bad U Blei? Kawei na pdeng ki rukom jong ngi ïakren bad U Blei ka dei ha ka jingduwai. Ha ka jingduwai. Kata ka dei ka rukom ba nga batai ïa ka jingduwai ba it is a communication with God. Ka dei ka jingïakren kaba ngi ïakren bad U Blei. Kata ka dei ka jingduwai. Te ngim ïa ngam jingduwai jong ka dei ka kwah ban ong ba bun na ngi te kiba ngeit, kiba kam ïa ngi, kiba ngeit, ngi klet bad ïakren bad uta uba la pynim ïa ngi, bad uta uba la ai jingim ïa ngi, bad uta uba la ïalam lynti ïa ka jingim ka jong ngi. Kwah ban kyntu ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ym klet ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ki khun Israel, katkum kitab Exodus lynnong 32, nyngkong 16, ki ïohi ba syndet syndet ki la klet noh ïa U Blei. Ki la dep ïohi ba U Blei u la pynkat arliang ïa la duriaw kaba saw. Ki la ïohi ba U Blei u la pynpait ïa u mawsiang. Ki la dep ïohi ba U Blei u la ïaid ha shuwa jong ki da u rishot lyoh bad u rishot ding mynmiet bad mynsngi. Ki la ïohi ïa ka manna ka jong U Blei kaba la bsa ïa ki man la ka step kaba thymmai, ki ïoh ïa ka manna kaba thymmai. Ki la dep bam ïa kata, ym dei tang ki bam. Ki la ïohi ba U Blei u la dep pynjot ïa ki da ki nongshun, da ki khmat ki jong ki ba ki la jot ki nongshun. Kata ruh ki la ïohi da ki khmat. Ki la ïohi kumno U Blei u la siewspah khñium. Ki sdang ban khñium. Ki sdang ban khñium. Ki sdang ban thaw da ka pyrthei. Ki sdang ban artatien ïa U Blei. U sien U Blei um lah ban poi sha ka thong. U sien U Blei shim sha. Ki klet, ki khñium, ki artatien ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Kata U Blei u la leh, donkam aïu shuh te ba U Blei un dang leh na bynta jong ki? What else? Sa kaei pat U Blei un donkam ban leh na bynta jong ki? Sa kaei pat U Blei un donkam ban leh na bynta jong ngi ba ngin ym klet ïa U Blei ka? Kane u la ai ka long rynïeng ka mat rynïeng. Haba nga pang, u ai ïa nga ka jingstad, lane u ai ïa ngi ka jingstad, kumno ba ngin wad ïa ka jingsngewsih? Ba U Blei u pynkhiah da ka kti Blei ka jong u kaba ngim lah ban sngewthuh ruh. Haba ngi kyrduh, u bsa ïa ngi kumba u bsa ïa ki symbreng. Kumba ki tiew lili jong ka pynthor ki khlem trei, ki symbreng ki khlem trei, ki ïoh ïa ka bam, U Blei u kyrkhu ïa ngi. Lada kata U Blei u la leh na bynta jong ngi ban ai ïa ngi ïa ka jingpynim ei da U Khrist Jisu, don sa kaei pat kaba U Blei un hap ban leh? Sa kaei pat? La ïap da lade halor jong ka diengphna na bynta jong ngi. Kata ruh ngi nang ïa pyrshang ïa ban klet ïa U Blei. Sa kaei pat te ba donkam ban leh? Wat la aiti ïa la ka jong ka jingim ban ïap. Khnang ban ym ïap shuh ma ngi, la ïap ma u, lada kata ruh pat biang te sa kaei pat te nang leh? Sa kaei pat ba donkam U Blei un leh na bynta jong ngi? Ka mat kaba khatduh. Ka mat kaba khatduh. Jia aïu haba ki bangeit ki klet ïa U Blei? Jia aïu haba ki bangeit ki klet ïa U Blei? Phi peit ïa ka ktien jong U Blei. Ka daw tynrai ba ki khun Israel ki long mraw, ne? Ki poi long mraw ha Egypt, ki long mraw ha Babylon, ki long mraw ha Medo-Persia, ki long mraw ha ka hima ruh. Ka daw tynrai ka jong ka baroh kaba pynlong ïa ki ba ki long mraw, ne? Namar ba ki la klet ïa U Blei. Shisien ki khyllipmat ba ki klet ïa U Blei, ki long mraw ha ki kti jong ki nongshun. Ki long mraw ha ki kti jong ki nongshun. U Blei u hap ban ai ki, phi, ka jingailad ka jong U Blei ki nongshun ba kin buh ïa ki, lane ba kin shim ïa ki, ba kin long mraw ïa ki. Ka dei ka daw U Blei u kwah ban pynbeit ïa ki jong ki, ki briew ki jong u. U ailad ki, ki long phai sha u shisien ba kin klet. Ba katne U Blei u la leh bha. Mynta phi ïa kmen ha ri Egypt, phi kynmaw. Ha ri Egypt mo ki ïa bam ïa ka doh, ki ïa shah shitom. Ki klet ïa ka jingshah shitom ha Egypt, ki kynmaw ïa ka doh ki bam. Ki kynmaw ïa ka khiew doh. Ki klet ba U Blei u la ïalam ïa ki, ki klet ïa kita baroh ba U Blei u la leh na bynta jong ki, ki klet noh ïa kata. Ki kynmaw tang ïa ka khiew doh, khiew ja ka don hapoh Egypt. Kata ka jinglong ka jong ki, kata ka dei ba ngi ruh ngi long. Phi, kaei kaba jia ki khun Israel kam ïapher kaei kaba ngi long ha kine ki sngi mynta, ki bangeit ki long kumta. Ngi klet noh ïa U Blei. Ngi klet noh ïa U Blei ha kiba bun tylli ki bynta. Bad hapdeng ka jingklet ka jong kine ki khun Israel ïa U Blei, U Blei u hap ban tynjuh ïa ki da ki nongshun ba kin jop ïa ki bad ba kin pynlong mraw ïa ki khnang ba kin wan phai biang sha U Blei. Kawei pa kawei ka jingtynjuh jong ka jingim jong ki khun Israel, ka daw ba U Blei u kwah ban wanrah ïa ki shisien sha ka jingïadei bad u. Nangta kaba ar, phi peit kitab Deuteronomi lynnong ba 8 dkhot ba 11. Ka daw tynrai lane ka ban jia lada ngi klet ïa U Blei ka dei ka wanrah ïa ka jingsarong, kan kiew skong ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingsarong kan kiew skong haba ngi sngew, haba ngi klet noh ïa U Blei. Shi khyllipmat phi klet ïa U Blei, ka jingsarong kan kiew. Ki khun Israel ki sdang ban sarong. Phi kynmaw kawei ka ktien kaba ki ong ki khun Israel ha ka kitab, kynmaw ka lynnong kaba ki ong, ko Trai, ngim lah ban leh ïa ka bynta ka jong ngi, me leh ïa ka jong ka bynta. Ka ktien Israel, ka ktien ki jingong, Kol asher diber Adonai na'aseh. Kane ka ktien ka mut, kaei A Blei kaba me dei ban leh, leh ma me. Kaei kaba dei ban leh ma nga, leh ma nga, leh ma ngi. Ka dei ka ktien kaba ki khot ha ka ktien ki Hebrew, ka dei ka ktien jong ka jingsngew sarong. Sngew sarong. Katne la me leh sa A Blei, hooid ka dei ka jingïalam jong me, tang ngi ruh dei ngi leh ei de. Ym dei tang ba ïalam ma me. To ong sa lada U Blei um pyllait ïa ki khun Israel na ri Egypt, lah ban lait? Kin ym lait. Kin ym lait na ri Egypt. Katto ki kam ba ïa U Blei u la pynpaw ha ka ri Egypt, ki la ïohi na ka jong ki khmat, hynrei ka jabieng ka jong ki ka la matlah. Ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka la matlah. Ba ka la klet noh ïa kaei kaba u la leh U Blei na ka jingim jong ki. Ka jingsarong ka kiew skong, ki ong, A Blei, ha ka jingshisha me la pyllait ïa ngi, tang ba ngi ruh ngi leh na ka jong ka bynta ka jong ngi. Kol asher diber Adonai na'aseh, kata ka dei ka ktien pyndonkam, ktien Hebrew. Ngi leh ka jong ka bynta ka jong ngi, me leh ka bynta ka jong ngi. Kam dei ba ngi ong ta, A Blei, leh ki ma me, nga ruh ngan leh ka bynta ka jong nga, me leh. Wrong. Kaei kaei kaba ngi leh ka bynta ka, tang ka jingainguh ïa U Blei, kaei kaba U Blei u la leh. Kam dei shuh ban credit ba ngan ïoh ïa katei kaei kaei. Jingshisha U Blei u la pynbiang noh na nong shuh kaba nga donkam ban leh, tang ka jingainguh ïa U Blei. Na kata ka jingpynim u ai ruh tang ka jingainguh. Na kata ka jingsuk u ai ruh tang ka jingainguh. Tang ka jingainguh sha U Blei ba ngi lah ban ai ïa U Blei. Namar shi khyllipmat ba ngi klet ban ainguh ïa U Blei, ka kiew ka jingsarong. Ka wan ka jingmut ba, oh, la lah ma nga. Balei phim ainguh de, phim sngew ba phi lah ma phi ka. Ka da ong, oh, lada ngam trei shitom ma nga de. Ym dei kein trei shitom phi. Tang lada phi la khlad la shuwa phi trei shitom pat, dei jong no pat. Mano ba ai ka jingim ïa ngi sla pyrthei. Ngi, nga ong ïa phi mynta i pa jong ngi la khlad naduh mynta ngi dang rit. Hynrei U Blei u khlem ïehnoh ïa ngi. Ngi kyrduh haduh katta. Kumba ngi ïathuh ïa phi mynta. Ki don ki khep dei ba ngim ïoh ka bam ka dih kaba biang. Ngi ainguh ïa U Blei, bun na pdeng jong phi ki don tymmen phi ïathuh ïa i missionary Bah Dishing ngi khot ngi. Ki kynmaw ïa ngi. I ju wan ban ïarap ïa ka ïing ka jong ngi man la u bnai. Da u khaw shi paket. Ngi ïoh ïa bam ngi. Namar ka jingkyrduh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ngi heh ngi san haduh mynta ka daw, ym dei tang namar kata, ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai na lyndet. Ka dei kaba U Blei u la leh ïa ngi, don haduh khyndai ngut shipara. Khyndai ngut shipara. I mei i bylla, khatphei kam dei kaba suk ïa. Kumno bylla marwei kynthei, kum sngi mynshuwa lei bylla 30 shi sngi. Phin ïa bam kumno khyndai ngut 30 shi sngi. Dei kren mynta 30 shi sngi, phin ai bai alumni ki khun ki treh ka. Mih na skul ai bai muri, bai kali, bai, bai, bai. 30 tyngka phi pat ïohi ki kti jong phi, pat sngewthuh pat tip ïa u. La 100 ki ïoh hangta la ïoh bai muri ïoh. Kata ki pyrthei mynta. Hynrei ki kwah ban ong ka long ba U Blei, ne, u la leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim jong ngi kum ka ïing ka sem. Bad ïa kata la lah ban duh namar nga long ka nuksa kaba khraw eh ba U Blei u la leh bha ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Wat hapdeng shibun ki jingeh jong ka jingim kaba ngi ïaid lyngba. Shi khyllipmat pat ba ngi sngew ban ong ba ka dei ka jingtrei shitom jong ngi, kam dei ka jong U Blei. Phi weng noh. Phi la weng noh ïa ka dohnud jong ka jingsngewrit ban pyndem ban ong wan wan U Blei. Phi buh ïa ka jingsngewsarong ba phi lah ma phi. Bad phi tip ba ka jingsarong, ong ka kitab Proverb, ka ïaid ha shuwa jong ka jingjot. Ka jingsarong ka ïaid ha shuwa jong ka jingjot. Balei phi peit baroh ki nuksa na ka ktien ka jong U Blei hi, balei ka wan ka jingjot? Namar ka daw ki la sarong ha shuwa. Lucifer ba nyngkong, Syiem Saul ba ar, shibun ki nuksa la ban ai. Nongsan samla riewspah ka testament ba thymmai. Balei ba u kynmaw shuh ban sngap ïa U Jisu, ban ïaid lem bad U Jisu? Ka daw namar ka jingdon jong ka spah, ka jingsarong ïa kaei kaba u don, ba um lah ban pyndem ha khmat jong U Blei. Ka jingsarong ka ïaid ha shuwa jong ka jingjot. Ngan ïehnoh mynta, ngan kwah ban ktah shuh shibun. Jia aïu haba ki briew jong U Blei ki klet noh ïa U Blei, ka pynroi ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Kitab jong ki Nongbishar, ka lynnong 2, 14, nga shu ai lynnong dkhot, ka lynnong ba 2, pule. Ka jingklet ka jong ngi ïa U Blei ka pynroi ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Namar ngim dei te ban klet, kata U Blei u la leh, ngi dang klet, ka ñiah phi ke. Phi ki kmie ki kpa la leh bha ïa ki khun. Ki khun ha kawei ka sngi ki ong, ngim dei shuh i mei i pa jong ngi te, phi kthang ïa u mynsiem. Kthang ïa u mynsiem. Ka pynkynroi ïa ka jingbitar ka jong U Blei haba ki bym ngeit, lane haba ki briew jong U Blei ki klet ïa U Blei. Ba kaba khatduh eh. Kaba la ong hi da u Moses ha ka lynnong ba 8, kaba 19, ïa peit ïa ka. Haba ki briew ki jong U Blei kin klet noh ïa U Blei, Moses u ïathuh u ong ba ka jingjot kan wan lap ïa ki. Ka jingjot kan wan lap ïa ki. Bad ïa kane ka nuksa pynshem na phi pule kitab 2 Chronicle, ka lynnong ba 24, ka lynnong ba 17 haduh 22, mynba u Syiem Joash, hadien ka jingïap na u Syiem Jehoiada, u la klet noh ïa U Blei. U la klet noh ïa U Blei ba la ïarap ïa u. U la klet noh ïa U Blei ba U Blei u la pynlong syiem ïa u. Bad u la phai noh sha ka jingmane blei thaw. U la ïehnoh ïa U Blei ba shisha. Uba u Syiem Jehoiada u la shakri, u la ïehnoh ïa kita baroh, u la phai sha kata ka blei thaw, u la mane ïa ka blei thaw. Bad kane kaba jia ka long ba kata ka jingklet ka jong u ïa U Blei, kaba lam ïa u, kaba wanrah ka dei ka jingjot, bad ka jinghap, ka jingkhyllem ka hima ka jong u. Sngap kine ki ktien kiba khatduh kaba nga kwah ban buh ïa ngi. To wat klet ïa U Trai u jong phi. Ym lei lei lada phi klet ïa ka pisa, ka pla pisa jong phi ïa. Ym lei lei lada phi klet ïa ka kyrteng jong nga ha kano kano ka por lane kano kano ka sngi. Ym lei lei. Ngam sngew ei phi klet ïa nga. Ym lei lei lada phi klet kaei kaba phi don ha ka kti ka jong phi, wat la ka don phi sngew kumba phi kam don. Ym lei lei lada phi klet ïa kita kiba ïeit kiba don ki jong phi, hynrei kane kawei, wat nym klet ïa U Trai, wat nym klet ïa U Trai. Namar shi khyllipmat kaba ngi klet ïa U Trai, shi khyllipmat ba ngi klet ïa U Trai, ka lam noh sha ka jingbymkohnguh bad ka jingmane ïa ki blei thaw. Ïoh don ki para bangeit kiba don ha ka jaka kiba la klet ïa U Blei lehse. Kumba snem, ar snem, lai snem, saw snem. Phi la jngai na U Blei namar phi la klet ïa u. Ïoh don lehse na pdeng jong ki para ruh kumjuh, kiba sngew ïa ka ktien jong U Blei, kiba phi la leh klet noh ïa U Blei na ki ïing ki sem ki jong phi ruh kumjuh. Phi la klet noh ïa U Blei baroh shi katta. Kata la kyrkhu ïa phi, kata la pyndap ïa phi, lehse phi la klet noh ïa U Blei. Ïoh don lehse ki samla lane ki longkmie kiba phi wan na kane ka jaka dei tang namar ba phi sngewkwah ban wan jingïaseng, hynrei shirta lane la long baroh shi katta bad ar tylli ki snem, lai tylli ki snem, saw tylli ki bnai, san tylli ki bnai mynshuwa, phi la klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ïoh lehse phi la klet noh ban shakri ïa U Blei. Ïoh lehse phi la klet noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïoh lehse phi la klet noh ïa ka jingim ka jong U Blei. Nga kwah ban khot ban wer ïa phi ha kane ka janmiet. Ïa pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Namar ngim lah ban klet ïa U Blei. Ngim lah ban klet ïa U Blei. Kyrpad ki Khristan. Kin ïalam ngi ki ri jingwan. Ym bat ïa ka por. Nga hap leh jingdang jngai ka lynti ban leh phai. Kata nga don kino kino kiba klet ïa U Blei lehse ha ka jingim ka jong phi. Ïoh lehse ngam tip. Ma nga ngam tip, U Blei u tip. U Blei u ïohi ïa phi, phi la klet ïa U Blei baroh shi katta. U Blei u ïohi ba phi la klet ïa ki jingshakri baroh shi katta. U Blei u ïohi ba phi la ïehnoh ban bud ïa ki jingjia kane ka ktien ka jong U Blei baroh shi katta. U Blei u ïohi ba phi la bym patiaw ïa ka jingkren jong ka ktien ka jong U Blei. Phi la klet ïa kata ha ka jingim jong phi. U Blei u ïohi ba phi la klet noh ïa ka jingbam jong ka jingshakri Blei. U Blei u ïohi ba phi la klet noh ïa U Blei. Katto katne snem phi la leh noh. Ïa kata, tang ma phi, U Blei u ïohi ïa kata. Lada don kiba long kumta, kane ka janmiet, ka janmiet, phi ong ko Trai, nga wan phai sha me. Shu duwai, u nongthaw jubab, nga wan phai, nga wan phai. Ngan ym leh pop shuh ko Trai. Nga wan phai sha me. Ngim lah ban ïaineh ha kane ka jingklet. Ka jingklet ka jong ngi ïa U Blei kan ïalam sha ka jingbymkohnguh. Ka jingklet ka jong ngi lane ka long ka bynta kaba khatduh eh ka jingklet ïa U Blei ka dei ka jingpynjot kaba bymjukut kan jia ïa kita kiba klet ïa U Blei. Kane ka dei ka janmiet ka jong phi kum ïa ka jong U Blei. Long kynthei shynrang, long kmie long kpa, samla ba hep ba rit ruh kumjuh. Phi tang ma phi phi tip ba phi la klet ïa U Blei, tang ma tip. Tang ma phi phi tip ba phi la klet ban shakri ïa U Blei, tang ma tip. Tang ma phi phi tip ba phi la klet ban pule ïa ka ktien ïa U Blei, tang ma tip. Tang ma phi phi tip ba phi la klet noh ïa ka jingïeit ban ïeit ïa U Blei, tang ma tip. Tang ma tip. Kane ka dei ka janmiet ka khot ïa ngi. Ngin klet sha U Blei, ngin phai. Wa sha ba sha wa ka ba 233. Lada don mynsiem U Blei u klet. Ai da ma phe. Trai kwah. Sa ba. Ïa ka jingsuk ka jingim. Nang ko Trai. Nang phai sha me ko Trai. Nang phai sha me ko Trai. Nang ma sa ba. na une u shiteng lynti. Ki la klet noh ïa kane ka lynti kaba ki la ïaid. Ki la klet noh ïa ka jingbha ka jong U Blei kaba klet ki khun Israel. Hynrei ngi khot ïa sa shisien ngi jan ngi. U Blei ngi klet ïa U Trai, u phai noh sha u. Sa shisien ngi duwai ïa ka cross, ngi sa buh ïa ka jingduwai. U Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi, u pynkynduh ïa phi. Bad phi sngewthuh ïa lade phi la klet na U Trai. Phi la jngai na u, phi la klet ïa u, phi la ïehnoh ïa u. Phi la klet noh ïa kane ka lynti phi la ïaid noh sha kata. Phi la klet noh ïa ka jingim jong U Blei, phi la klet noh lehse ka jingbha jong u. Phi la klet noh ïa ka jingkyrkhu ba.